Kajing babril ti long hai atat ngati nganda yo persakum kituru kapiang hi. Nga super khat baya man ga khlumat. Film khasi bathamai ka bakarteng ke ek kajing iet ke ban saplat pat ba kharwai tarek rempang habiju cinema ya kane ka film la direct pinbit pinbiang do ba ai bithem ka puran ba pau khmat ka di ka kongdina mr banyang ka badai ru ka producer jangane ka film kiting shop ki ba khmat ki long ujon nong spong lari suchang pat ki wek la shimbenta Ngalak sati ba pila sati rik shnong pisung thu nem Ngala pencak buram hiya ka shnong burok kowe. Tak na kadaw chonga. Pijai ben. Walang shooting empat kot, pipen krel pai kita. Get ready. ngan map yu tang bala dang ayu i biang hak ni kshnong yau ni chu shi chu brieu bat nga ta amlong show pisung thu nem ya kata Kateng dai na Mary Marbanyang bat ngadai ru i producer jo ka film mai ka ban saplat na ko pichu kap kateng ke ikaching bat ngiwan ka daw ko pang panlong ngi bin ko ni ka jaga ka long ba ni kwa ban thu ba ka film jongi ka saplat na khatwai tarik ubrai ba ar ja ar puar ha ka khatwai beje ar beje bat san beje ini ka film na do san tarik santarik ubnai agus ar hajar khatnyo bat kita gi pemna kiar pada nama ba midan no komi bei artist jungi ri la khalat no aku tu ka jing hap chung tu di ngapo yeng go na house tenang tu ki artist log menta ki la long ki ni haban wat artist thamai biang te kum ta ter bat ni sedang pada ban continuous ya ka ban long ban shooting testa bet ya ka film ni sedang do hajar khat pra ban ni la da ban shoot ha ka hajar khat pra bat ni la leru ya ka premiere show po ka khat khandai tarik ubnai December ajar khat khandai bat ha ka jing chi shang ni la de ban yo ban plat no ya ka ni ka film ha po ajar ar pho bat na ka daw jong ka ni ka pandemic pa kalawan no ka lockdown te hang tu ni klam yo ban plat show bat ta hadu ban tang sa yo ban ya ka ni ka film bat ha ka ni ka film la shim menta da manga himarwai da manga ru isalari bat i john bat dan du kat tu ka ni mur ki artist ki la shim menta ka ni film Ipapun mo kuma piru try pikwa bantep baka ega cingit te ka cingit ka kani ka film hi kala bu ka kerteng bat ka kum ka jingkeli yang ayap hi baka de ka ega ta ka cingit te kum baka kali ya pi mut ka juba pin sa yo on da lawan pe ni ka film ken nama ka juba ko dan haka te ngam kwa re ban longan num kwa na kalem jonga bangan pen saya lor kata ka cingit nama blai ni ubri we pa we ki dan la ka jong kom ka perhat ban ni syam la ka jong ta ka cingit te kani ka film ro kalong kum tahi kum baka bu ka jingkeli mut ka juba pin sa yo on da filai i kani ka film kat kum ka jing persang barit jongi long ni kwa ban i baka jingit kam de e tang shi benta hende ke doi ke bubun ke benta kum bala ong ka i ke jingit love happens in every color tingila shoot ru ya ka hapo hakini hi ki jaka ke bari hapo ka khasi jongi ki ba shakum sha sora milim nang ta de shabhoi te kum ta ter dan lese ki bala itu lupa yang bandar dru sibun ki bempat itu te ka kerteng ke jonga ka deu Larry Sucham nga shonga sa mulai thlong by profession nga deu nong pemi film producer director hakaju kapor nga long ro kum uteng shop baju ya simbenta sibun teli ki film khasi te wat akane ka film ka e ka jing ie ya ka ba on supply pat ba ka khat waiterik mentau benai hapo biju cinema hakapor khat beje ar beje mensngi bat sang beje janmir ngala shim ya ka main lead bat hakabai de bat kan ka role ka jonga kan ka film ngasngo ban ai kublai kerpang ya i producer ibade i kong daina Mary Marbanyang ma baila ibit yang bangan shim ya kan ka benta ka bangala shim hakan ka film bat kumcu nga ai kublai ro ya baro ki cast and crew bade lengba ka jingi trish tamlang ka jongi kum ka team ma ba kane ka film menta kala long successful bat kala long ready ban pen ipat ba no apo ki cinema hall ba hadin jong kane ka film ka e ka jing iet kan sadon sakawai pat ka film ka jonga bala produce ba direct da manga bat ngala ak ru khandiat ibenta kata ya ka bangala ai kerteng kome jonga tengah tharai marsindap kane ka film hi na po biju kan sawan no kata ka film kome jonga te sasisen hakabai de bat kane ka film ka e ka jing iet ngakarpat juri pigi pat ba baro ki baju ai ka jing kershan yakini ki film ki bala dep pen i hakini ki sngi bar kita yeu bar ki banai ki bala dep kumba pila kershan lem yaki sngoba ban ai ka jing kershan yakani ka film ro namar kumba pila yo snow na i president i jongi ba ila dep pe yakani ka film bat i shem
Bahkan ni ko film kalong ka ba itanat hadu kata-kata bat ila ongru bat dalile ru pin oma babe la da piwan page ya kan ni ko film. Das ngoba man kan mau ya kataring khatway taring mentau benai hakapor khatway beje ar beje bat san beje jan mia. Nong spung ngasong ngasa po lai lum keberan cepo jarum smith. Te ngaru ngadai way na ting shop mo ba dan banta kan ni ko film. Cái jingi ha kan ni ko film cái jingi ngasim ya ke banta kum urisan upa dei u kena samla te kena samla badang puli mo bad upa kum ta kan ka jinglong samla te dangwat kan kata ka jingi dangwat ya kata ka jingi te kum ju ya hadu ba kan ni ka film lo ka kata ngan ke jingi Kajing babriu ti long hai atat ngati nganda yo persakum kituru kapyang hi. Nga super khat baya man ga khlumat. Ngalak sati ba pila sati rik shnong. Pisung thu nem. Ngala pencaburam iya ka shnong burok ko way. Tak na kadaw jonga. Pijay bet. Walang shooting empat kot, pipen krel pa gitar kita. Get ready. Ngan maap yu tang bala dang ayu i biang hak ni ksnong yau ni ju shi ju ubriu. Bat nga te omlong show. Pisung thu nem ya kata. Lada pem ngap ikiktian jonga. Lada ngam yo ban penbam jadai ya ko khun jong pie po jil nganam dai setia ka janet. Kani ka perthai kanam sung tho yang idali leiru. Kanam sung tho ya ka jingi jogi brar ngot. Kalong thekum ka to ka eryong. Kabanda ding khong ye ki ibaro. Apiang, kaman to asu yang bangan keren. Ngam kwa bangan long mau jentut. Haga jingim batamai jong i. Oh, mari bisa slap. Yo Hende kum no slap kensan te tampai perkhat te bukan slap. Ipate ila phone nga bhabun man chishno. Lebno. Dei phawan ma. Nanam hat dale leiru hukum yang akinra ublayami argo tulama haperthai yadanam Cynthia. Peter Pigman ba ban yo li shnong dei.